Paralok rawon, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi bad nga pdiang sngewbha ruh ïa phi iwei pa iwei ki paralok, ki parajor baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki notice khwai ha kane ka channel na La Ri Entertainment. Te mynta paralok rawon, nga wanrah sha phi sa shisien pat ïa kane ka notice khwai kaba thymmai. Te khlem da pynslem ïa phi paralok, mynta ngin ïa peit noh ïa kane ka notice khwai kaba thymmai. Ka jingïakop khwai dohkha, ha kaba sa pynïaid ïa kane ka jingïakop khwai da i Bah Kynjai Thongni, Bah Lungsha, Bah Eyo Phniew lane Bah Sroi ryngkat bad ki paralok. Ka jaka ka dei hapoh Mawlangat, ha ka pung jong i Rismolin Pyngrope, Wahjaring, kaba hap hapoh jong ka East Khasi Hills District. Ka dor jong ka tiket khwai ka long 1500 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Bad ka tarik ka dei ka 22 tarik bnai ba phra, 2026. Ka por sdang khwai ka long ha ka por 9:30 mynstep bad yn sa pynkut ïa kane ka jingïakop khwai ha ka por 4:30 janmiet. Te paralok, mynta ngin ïa peit noh ïa ki prize jong kane ka jingïakop khwai hangne hapoh Mawlangat. U ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong na kane ka jingïakop khwai un ïoh da ka song pisa kaba long haduh 15 lak tyngka. Na ka prize kaba ar ka long 4 lak, na ka prize kaba lai ka long 2 lak, na ka prize kaba saw 1 lak, na kaba san 1 lak, na kaba hynriew 1 lak, na kaba hynñiew 1 lak, na kaba phra 1 lak, na kaba khyndai 30,000, bad na ka prize nambar kaba 10 ka long 10,000 tyngka. Bad nalor kine ki prize paralok rawon, ki dang don ruh sa ki consolation prize. Te mynta to ngin ïa peit na ki consolation prize. Ki consolation prize ki don haduh ka nambar kaba 20. Te paralok rawon, naduh ka nambar kaba nyngkong haduh kaba 20, ka consolation prize ka long 4,000 tyngka kawei pa kawei, naduh kaba nyngkong haduh kaba 20. Te paralok, hashwa ba ngin sa ïa leit sha ka lucky draw, mynta ngin ïa shah shukor shuwa khyndiat ïa kine ki jingpynbna kiba donkam. Yn sa pynkhwai san tylli ki pung. Bad yn shah ban buh jaka ïa phi da u dieng lane da u siej ha ka 20 tarik bnai ba phra, 2026, ha ka por 12 baje mynsngi. Bad yn ai por 1 kynta ba phin weng noh, bad lada ki paralok rawon ki pynkheiñ ïa ka por buh jaka, yn sam noh da u temporary sticker. Bad ym shah ïa kiba nambar ban wan die jingdie khlem da ïoh ïa ka jingbit. Bad shisien ba la dap ki prize, ki rawon kim dei ban dang pynthut ïa ka jingïakop khwai dohkha. Bad ka jingïakop khwai kan ïaid beit shakhmat. Te paralok, mynta ngin ïa leit noh sha ka lucky draw. Te ki paralok baroh kiba ju sngewtynnat ban ïashim bynta na ka lucky draw, te sngewbha sa wan ban ïashim bynta na ka lucky draw ha katei ka sngi, kaba dei ka 22 tarik bnai ba phra, 2026, hangtei hapoh Mawlangat. Te u ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong na kane ka lucky draw un ïoh ar tylli ki kali, ka brand new Thar Roxx five door bad ka Alto K10 brand new. Hynrei lada phim treh ban shim ïa kine ki kali, baroh ar tylli ki kali, phi lah ban shim da ka song pisa kaba long haduh 25 lak tyngka. Te sa ïa pyrkhat ma phi paralok, ha katei ka sngi, la phin rah da kitei ki kali baroh ar tylli lane phin shim da ka pisa kaba long 25 lak tyngka. Sa pyrkhat ma phi paralok, ha katei ka sngi kumno phin leh, kumno phin rai. Bad na ka prize kaba ar ka long da ka brand new Celerio lane da ka pisa kaba long 5 lak tyngka. Bad na ka prize kaba lai na kane ka lucky draw ka long da ka brand new Alto K10 lane da ka pisa kaba long 3,50,000 tyngka. Sa ïa pyrkhat ma phi paralok, kumno phin leh, kumno phin rai. Ha katei ka sngi la phin rah da ka pisa lane phin shim da ki kali, ka shong ha ka mon ka jong phi. Na ka prize kaba saw ka long da ka Alto kaba rim lane da ka pisa kaba long 2 lak tyngka. Bad na ka prize kaba san ka long da ka brand new scooty lane da ka pisa kaba long 1 lak tyngka. Bad ka dor jong ka tiket lucky draw ka long 250 tyngka shi tiket. Bad ar tylli ki tiket ka long 500 tyngka ar tylli ki tiket lucky draw. Bad ka por ban pynïalehkai ïa kane ka lucky draw kan long ha ka por 3 baje janmiet. Bad yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, lait noh ka silver carp. Bad ym shah ban bsa jingbam, kat bym pat dei ka por ban khwai. Bad nalor ki dohkha rim, yn sa theh dohkha thymmai biang sa 12 kwintal ha ka 13 tarik bnai ba phra, 2026, ha ka por mynstep. Bad yn sa don ruh ki nongdie wieh bad ki nongdie khñiang ha katei ka sngi. Bad lada phim shai ïa kane ka notice paralok rawon, sngewbha sa phone ha kine ki number phone kiba la ai harum. Khnang ba phin shai bad ba phin sngewthuh bha ïa kaei kaba phi khlem sngewthuh. Bad lada phi dang dei kiba thymmai, sngewbha paralok ban subscribe ïa kane ka channel, khnang ba phin ym duh ïa kiwei pat ki notice khwai kiba ngan sa pynmih kiba dang don shadien. Te khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat bad phi ha kawei pat ka notice khwai kaba thymmai.